ki poi haduh 579 ngut ki shah kynthei bad shynrang. Te ki kynthei ki don haduh mynnin ka sngi 274 ngut, ki shynrang 305 ngut. Mynnin ka sngi ba ar, ha ka sngi Nohkjat pat ngi don kumba ki kynthei 120 ngut bad ki shynrang 179 ngut. Haba ïa compare bad kiwei ki sngi ki bun test ne? Ki wan i mar kumjuh kumjuh. Ki shu ïa pher khyndiat sa tang ki pop. Phi lah ban batai khyndiat shaphang ka shad suk mynsiem. Ka shad suk mynsiem te kaba ngi ju pynlong hi shisien shisnem. Te kane ka dei kaba ka pynpeit ka seng kmie. Kaba ngi la sdang naduh u snem 1911. Bad ka jia kyrteng ïa ka shad suk mynsiem ha u snem 1912. Bad mynta u snem ka long ka snem kaba 114 jong ka shad suk mynsiem. Ka dei ka shad ainguh aidem ïa U Blei Trai Kynrad uba la da la ker ïa ngi, uba la ai ïa ngi ka kamai kajih kaba biang, ka rep ka riang kaba biang, bad ngi buh ruh ka jingduwai ba mynta u snem ruh kan long ka snem kaba buh kaba bahaïi kaba ngin ïoh ki kamai kajih, rep riang kaba biang kaba khun hynrei u lah ban kyrshan ïa ki ïing ki sem lyngba ki jingkyrkhu jong u. Jingshisha, don em ka jingkylla. Ka jingshisha kam don jingkylla. Ka long beit kumjuh hi. Jingshisha ka dei ka shad ba U Blei dang Blei hi, kam don jingïapher. Ka pyrkhing ha kano ka liang? Mynta u snem kam pyrkhing. Well, ka don kata ki snem kaba ki wan kine ki VVIP te dei ka bynta jong ka district administration ban peit ïa kata ka security, kam dei na ka liang jong ngi ka seng Khasi, ka dei ka district administration hi kaba assess ïa ka security requirement. Te ngi ruh ngi pdiang beit katba ka pynbeit ka district administration. Namar na ka liang ka jong ngi ka long haba dei ba kata kumba ïa bynrap na ka liang ka seng ka security ngi ynda dei khmih jait ba ngi la pynlong kane ka shad, ma kane ka shad kaba heh bha kane ka nongbah ka jong ngi, ngi hap ban pyntip sha ka district administration, kata baroh ka peit na ki. Bad hynrei na ka liang ka jong ngi ka long phi kum kane ka jaka ka jong ngi ka long kaba khim kaba rit. Lada ngim ïa pynryntih bha ïa ka rukom rung rukom mih na ka bynta ki nongleit ki nongwan kan kham poi sha kaba bym ryntih ki na ka daw. Kine ki jingpynbeit ki long ka jingïatip lang. Ki nongshim bynta hi ki long beit hi na ka liang jong ngi ka seng Khasi Kmie, ki dei hi kiba nang, kiba bat ba ksoh ha la ka niam trai. Namar ba naduh ka sngi ba ngi pynkiew ka ksing hapoh ïing seng Myntei ban ai jinghikai ïa ki khynnah, ïa ki samla kynthei bad shynrang. Ngi da pynkiew ka ksing ha ka lehniam lehrkom. Naduh ka sngi pynkiew ka ksing ruh, da don ka lehniam lehrkom. Ngi la pan jingbet ruh na U Blei Trai Kynrad ba un kyrkhu kyndoh ïa ngi bad ban shah ïa ngi ba ngin pynlong ïa kane ka shad ha kine ki lai sngi. Bad mynta kane ka bynta ka jinglehniam shuwa ba ngin wan ban ïuh kjat kane ka lympung. Nangta ruh ka don sa ka jinglehniam na ki tymmen ki sam hangne ban pan ïa ka bneng kaba shai, kaba syaid, kaba u nongshad kynthei bad shynrang un ïoh ban ïashad da ka jingsuk mynsiem. Te ki nongshad hi, ngi kum ka seng ngi pdiang hi ïa kito kiba bat ha la ka niam ka rukom, ka niam Khasi, niam Kynrad. Ngim ong ba kim lah, hynrei ka long kane ka shad jong ngi ka don ryngkat ka niam. Lada ki wan ban pyndep ïa ka niam ka rukom kumba ngi pyndep, ngi ba bat ha ka niam trai, te ka shad ruh ki lah ban wan. Tang ba ka don pat ka bynta jong ka niam. Shynrang ym don kano kano ka jingkhang naduh ki hep ki barit haduh kiba la rangbah ki lah ban shim bynta, kata ka long na ka liang ki shynrang. Hynrei na ka liang ki kynthei ka don tang kita kiba khuid kiba sot ki na la. Bad ruh kumba la kren mynne iwei i kli iwei na ki paralok jong ngi ba ka don em ka jingkylla. Nga shu ong phi kam ju don ka jingkylla na kawei ka snem kawei ka snem namar ba ha kane ka shad suk mynsiem ngi don hynñiew tylli ki skit jong ki sur jong ka jingtem ka ksing bad ka tangmuri. Katba ha kiwei pat kum hapoh ka Pomblang ka Hima Khyrim hangne skit ki don haduh 27 skit. Te kan ym don kano kano ka jingpynkylla na kawei ka snem kawei ka snem kumba kylli te iwei paralok mynne. Ka ïaineh hi kata ka hynñiew skit ha kane ka shad suk mynsiem, ka long ka shad ainguh ka jong ngi ïa U Trai Kynrad u Nongthaw.